Don haka pertebaro Kat uji subangan yaro Don ha ukas pakam kodor Yakas pabuneng bahalor Yakajing soguai Uji su Presu try Galashem Jinghun Ashadem Ukun Jisu long kakerteng Kaban long jinghun kabuneng On yai ken mau ya ka jiu nom On da dukas pahabat burom Ya ka jin soguai Uji su Kristu try Galashem Jinghun Ashadem Ukun Ai bai ngan kam iyu Jisu Ai ngan syakri ai ngan kongu Dakak tin ya ngan yaro Ai ha uyala di baro Ya kajin soguai Uji su Kristu try Galashem Jinghun Ashadem Ukun Ki temen basan ba e chogi ki khot committee balang bat ki parabangai ba e choga balang presbyterian mauro lembat ki parabangai ba e ki bana ki bai pat ki balang na so kemen ban yo egani kalan ban keren ye ki parabangai ba e choga balang mauro bat ki bana ki bai pat ki balang bat ong khu blesi bo ni ki jing duai ki joki nagabenta jonga bat nagabenta ka yeng ka jong ni hakapor bagi dana preng jingpang jing shitam kublesi bo nagabenta ka jingkat shan ka barat ba ka jongpi yang ashimet ba ka yeng ka sem ka jonga u bleu la pen khia engi daga jing snake ka jong u bat namar ki jing duai ki jing sa ki jongpi long ka buram yo blei kom ka balang presbyterian mauro nilayat menta palak shibanai klem jing sing ka jing sing si utrai ka bakhaddo kala long ka arbu santarik ka jong u april hadin ka tangila yo mit balang ha ka arbu pratarik ka jong april ka sarkar kala penjari ka lockdown nadu ka shitarik ka jong panai me arajar arbuai bat nadu ka tugas ni ngim shimyo jing sing show kom ka balang mencem snem ngila sedang ya ka jing sing online ha ka YouTube tang ar tayo hadin ka lockdown kalawan hak arpu atarik ka jong match arajal arpo ka jing sing online kala sedang hak santarik ka jong April Palm Sunday Raymond pagas nempat ngila banyak suki namar babun na ginong shanay jongi bat ki khot committee balang bat ki parabangai ki jongi kila test COVID positive hakabas dan chong banai e kumtang ila haban husiar bha bat hadu menta ngimpat record yagi jing sing online ha yeng mani kani kabangi penmi menta lingba ka YouTube channel jong kabalang kamde ka jing sing online kumba julong mencem snem hapo yeng mani kani menta kade ka khubor ai mensim now pastor shaki parabangit chong kabalang bat shaki weiru
ngam non cameraman hakani kapor ring record hi yala de yakani ke jingkren katu ke jingrua ha ka sedang kadai ka bangila de ban record menchem snem ka bangi pen i biang nanta par hadirin kani ke jingkren ngin sayo e ka wega special number ka niru kadai ka bangila shim na ka bangila record menchem snem kadu ngin sayo snow ya ki jing pen bana jong ka balang na itemen basan sket tri jongi itemen basan EW khats ano insa penwai arta da ka bapelai da ka jingker khu penwai ngin hab ya shua kumni shipor hadu banda kham shngan ka perthai balak hamlat nau nu knyang jingpang bat nga kermen ngin sayo ban record yigi jingseng online a yin mani kumbangila le mention snem shua bangi yo snow ya ka khubor aimen sim no pastor tong in pendem ha ki jing duai au playbook pa chongi babneng ni aingo ye me na ka bentang ni ka por ka me aingi ka por ka kentang bangi snow ya ka ktien ka em ke jong me ni kerpa be men don ka bangi be men yalam me yigi benta baro jong jing shakri ka bangi don ban ai me ni pan ni dem ni ngo ni pediang ha ka kerteng ke jong trai ban unong penem jongi u Jesus Christ amen kapal pedeng juga kubur kalong u Jesu ulong ka jingkermen hapedeng ki jing shitam u Jesu ulong ka jingkermen hapedeng ki jing shitam baki dan sauteli kimat kamat ka benengkong u Jesu ulong ka jingkermen hapedeng ki jingkerdo bat ka jing tngan u Jesu ulong ka jingkermen hapedeng ka jingkerdo bat ka jing tngan ka ege jing ka ba krautam ka ba pia kendo menta ka jing ka ba krautam na ka bentau pat ba babon kam day ka jing pang khlam henre ka day ka ni ka lockdown ngila do ya ka bella ka sngi ka pisa ka bangila kan show kan diap kala janlut bangi khuslai nang nungin yo baham kum nungin besa ya ki khon baret ki jongi ho ni de bania da ya la de na une uknyang jing pang covid ka kendai ho ni de ban burome ka sarkar bat ban ko ngulut ya baro ki SOP ki ba ka sarkar ka penjari bat ban ko nguru ya ki adong ba ki adit jong ka shnong mauro ka jongi nri hadin shibanai bat shita yo jong ka lockdown ki shang ki thiar ki la thli ki khun ha yeng ki la thngan bat ngila khuslai nang nungin yo jingbam bo na preng jong ki la sedang bandu jingkermen nringa kwa bani thu ye pi bau Jesu ai jingkermen wat hapdeng ka jing kerdo bat ka jing tngan ka weni ki kamba ki ba krau jong Jesu kalau ka jing besar ye gi sanajar ngot dagi santli ki pu bat ki artli ki do kha bat ngin shem ye kne ha ka gospel Matthias khat saul nong ki khat lai do arpuwe ka gospel Marcos reulen nong ki khat lai puwe do sau sau ka gospel Lucas ru lenong bakandai ka dekat kat adu kat nyo bat ka gospel witness ka lenong ban rio ki dekat ibai do kat sao hoi la tho shapang ka ni jing besai ki sanajar habarok sau peli ki gospel bat dei tang ya ka ni ka wai ka kamba bangi shemba la tho habarok sao ki gospel balai mo namarba u Jesu kwa bani tho baulong nong pendap ujangi udai ma u bapen biang ye ki jingdan kam ki jongi ha kani ka perthai ngin duai bau ble un pendap ki jingdan kam jongpi ko ki para bangit ba ye un pelat ya phi na ka jing tngan ba ka jing yak tersau philaban kelli ho ka jing duai ka biang re ke ai pat ka benta jo ka balang hatu ka kutta ka jing duai para bangit ba ye ka balang kalong kumu Andrew ubalawan lam yau kena show Jesu ni pule hakini ki jing tho khana haki sa gospel bau de Andrew balap yau tu kena ubadan santeli ki pu barli bat arteli ki do kha bat uyalam ye u show Jesu ka kamram jo ka balang ru kolong banwalam ye kita ki ba bit ki ba biang ki ba don ki ba em bakin wan cha janu Jesu bat ban samlem shakita ki ba yakendu jing alaga jong jing ki parabangit na kwa ban clear pi hato don na preng jong pi ki ba don santeli ku pu barli bat arteli ki do kha
balar pidon hatu pikloi ne ban ai kini su Jisu na baru Jisu un pen roy un pen maneki ban besar yaki sana jarngot kakamram jongi kum kabalang mauro kalong ban besar omi ki sana jarngot Nre ki shihajar sauspa nrepu samut ki tukhat chong kabalang ka jongi hot ban besar ya ki waipat ki ban hakani shnong ka jongi shaka bangila ban kner lagi jongi kiti ni sngomu buram ya ke ai ka baka jin sengin thai ka jongi kalale kalala ban ai jingrap ya ki paranong shong shnong ki bamdei ki tukhat chong kabalang ka jongi ban yarap ki hapdeng kani ka jingkerdo jong kapor kabalang kalong ka atyar ka jong Jesus Christ hagani ka perthai kalong ka kamram jong kabalang ban besai gi khat kabalang kibat ngan bat kibat kerdo haga balang ka banungkong mdon na pedeng kibat duk kibat shitong kibat shat ngan namar kibat don kibat kile no senyang lem ban yarap ya kibat duk ban ngipuli kani hakikam ki apostol kalenong ka baar ki khat saupu a hadu saupusan batru kikam ki apostol kalenong ka ba saw ki dukhat laipu a hadu laipusan bat syaenga ban puli kalenong ka ba saw kikam ki apostol ki dukhat laipusan naba amdan uweiru uba kerdo hapeden jonki naba kat ki balalong ki trai ki beri lani ki ye kat ki badon santli ki ku bat artli ki dokha kila dino bakila walam yaki dor jogita ki baladi bakila bu yaki hakajat ki apostol bala sam yaki ha away pa away kat ba uno ru udon kam ublay ula ke khu ka balang presbyterian moro ka jongi khamtama ka jinglum ya ka fon baduk menchem snem bar hadu ka kota ka baningkong jong usnem arajar at way habang iyo snow gi jingpen bana nakaway katayo shakaway katayo niyo snow ba ya ka fon baduk lalum hadu kato ba na perhan ba ang balay mo balay penki mensin ya ki para banget hadu kat ni plan ka jubab kalong kani bakalong kum kari Egypt aka por jong Joseph bakila wan shua ki nyaw snem ki babha ba labut sa ki nyaw tali ki nem snil lani ki snem ki ba snil habo bleu la pen kre lupai ka balang ka jongi para bangit ba it pim day bandu jingkermen namar ka balang ka don lembat pi hapdeng ka ne ka lockdown kita men besan ba ki dukhat committee balang kila de wan shisir haki ye ki jongpi rengkat ki song jingera la don ki nupi ki dukhat jong ka balang bauro ki bangila kum yallat ni kerpa ba pinum sngowi ei henrei sngo baban pentip Syakitamen besan bat ki dukhat komiti balang baik ka ye ke jonga pimpat chimwan ban jongo la don kilo ki dukhat jonga balang presbyterian mauro ki ba do jingkermen namar ka jingdok namar ka jingkerdo bat namar ka jingtngan wat ngole rai ban pentip shengi ki nong yalam jonga balang wat ngole rai ku ban pediang ye ka jingrap isnei namar ka deka kamram hi jonga balang ban yarap ye ke ba shemsitom bat ka deka hok ka jongpi hot kadika hok ka jongpi ban yo ega jingarap na kabalang na kren lupai kani na marshibit pinse yo snow yaki jingpen bana na itemen besan sketri temen besan EW karsa no iban sabotai kambnya halor kani ka kam ba nda pilay pediang yega jingarap isnei kum ka akor ka buram kan bha ba pinpun lani SMS yo basoy kerteng ha ka shiti ka ba piyo pediang kani kalau kadak juga jing sungu kan yarak ru ban bu jing ken ya ki baro kamat ka baat uji su long ka jing kermen hapdeng ka jing pang jing shitom uji su long ka jing kermen hapdeng ka jing pang jing shitom haduk ar ku pratere ka jong April kamdon ka jing kieu hagani ka jing pang covid bat kamdon ka ni ka lockdown namar ka tanga ngalayat kumbang ajuya ban rung yeng parabangen ban yeselok bat ban duai bat ban pendak ru yakikam jong kabalang nrea ka live out tarik jong April la test covid positive yang bat kani ka jingpang kala wan kan san kum ka umsaw kala wan ban telap ya kanong ba shalom bari ka jalla megalaya ka jongi ngalo way ni ki baneng ko shalom ban ngok ban chat telap hagani ka second wave la ni ka jingwan ka ba arsin
trong uniu COVID. Hakabanung kong kadang longtang kabayong kli nga susumare le dia yeng ban nga perkhat benung lelei. Rehadian ketatala ng jur kene jing sitom kawaktil pareng kiong severe complications. Ka oxygen saturation jonga kalahiara 20%. Kat baga deben long kumba khandai pu pra persen shaneng nagabenta ki bakot ki bakya kumapi. Tiye kumta ngalahaban lek chapo hospital, Bethany Hospital, bat ngalasa anto lai tayo hadu bandi yo kia pura banwan saye. Udai belai bola penkia yang ngai ke burung barok shau. Dei mapi ki belai duai bat ki belai sat ngai ke jingku belai bat ke jing songo ye pi. Ringa kwa ban saki ye pi bawat hapdeng ke jing pangru ujisu ai ke jing kermen yang hapdeng ke jing shitam ke berjer ni pule haka gospel Matius kalenong bakindai kadekot aku sengap igin kentin ujisu te habola pai boleh iya ka reu kentai ka bapang mi Islam ka arsnem ula ong to kermen ko ka kon ka jinge jongpa kala penkia e pa to kermen ko ka kon ka jinge jongpa kala penkia ya pa kata ka kentai te kala kia nadu kata ka por kandi ka brio ka yai kermen wara pring ke jingpang ni Islam ka bakhat arsnem shi bon ki long yeng ha ka balang ke jongi ki bala test positive ha ka sedang jo benai me ngala fonia baro kini ki long yeng na hospital ban ai ke jingker men ye pi ba pim dei satya bandu mensim nrei ban yai duai shu blai ban yale ke jing shitom ba pin yo kya ai ngo yo blai bo la pen kya ye pi bo na pring jo pi ka shong quarantine pilalong asymptomatic kabamut pim dan ki dak kishin jo jingpang kadai ji ada ga jo blai dan ki basu bayong kli kindia bat pile yo kya menta kadai ji pen kya jo blai dan ki bahap tia shipor hospital lai saus ni pile yo kya menta kadai ji pen kya jo blai dan ki bahap tia kamslem hospital kumanga nrei yo kya menta kadai ji pen kya kabawan no blai nrei don patru ki para bangit beir ki bala kla no na kene ka pertai ngan sakren shapam kine hakamat ka basaw ni poimenta shakamat ka balai ujisu ulong ka jinkermen happening ka jingno mensim ujisu ulong ka jinkermen happening ka jingno mensim kisngi jonga hospital ki long ki bantap daga jingsno si ba ka jingno mensim ka jingsno si kamdei na marbang ayo yang ni jingpang COVID kakendai ya kani lei ngam si na kloi ban yale persya ni jingpang da ke jing isnai ke job lei ba de jing ruai ke job pi na kloi ban ko mo ki doktor kinos ban yo kya no kloi nre ke jing si jonga kalong na marbang ade index case na pedeng ki para bangai kabala mauro ba na pedeng ki bayi ki jonga Pitibwe index case, the new first positive case na pedeng babon. Kamu udah buat tes nengkong ya kene ke jingpang. But now ba la sapriang lapor kene ke jingpang. Ngasoburam Dr. Kiding do jongga mauro PHC ibale ka contact tracing iba kli yano pikendo pastor ay ka list jong tagi breu ki ba pikendo. Ngadon chispa ngut ki breu ki ba kendo haga contact tracing. Pila ban motor sis pangon la da jab ki yo ya kene ke jingpang nanga kataru do pastor ubala smay ahmad joblay baniada ya ke kenhon langbrat ka joblay kade ka kamram ke jonga ban rung se yeng jodi para bangen ban duai na ka benta jonki ban penya di gi tho ban pendak ya ka service like antep dai na mar kata ba kendu bri hadu kata badru iki bahaye Namar katangawan rumski yang jompi ban pelong jing duai ban ya selok na do arpu kendai terek ke jong April ngam sim tip bangalong positive bangan tip ngala shong kho aye don ki baye ki basem ru ki bala test positive nanga menta ki la yok kya lut baro habala le test ki ba like busan ngut kilong positive arpo ngut kilong asymptomatic kim dan dak dan shin nyaw ki don mild symptoms
ki bayong kri tang kendiat sao gidon moderate symptoms la hamjur bat armut ki pois hospital lainut kuntuk mga nilayo aga jingshitam ko bajur bat nila hak bantia bon sngi bon tayo ha hospital iway pat ibalong tertiary contact primary contact shi pateng secondary contact ar pateng tertiary contact lai pateng itaru ilayo jingshitam bajur bat nila hak bantia bon sngi hospital na padeng ki henriumut ki batia hospital saungut nangi ilayo kya bat nila pa sha ye kabas ngosi kalong ba arngut kim shimyo banwan pa sha ye nrela ban ra eki shaulum jingtep jangkabalan ba nisgo burong ye temen besan jungi temen besan IW Karsano ibala pendep ya ka GSing ontep ka burong ka khadu na ka benta jongki ho kini ki de ki long kemi ki bala kham ya ki snem kirta ba ki donru la ki jongki jingpang ki jingshitom lani ki comorbidities ka ki om nre ka jingtip ba kilala ban yo virus nanga ngamtip ti kenale se one away pat rehabang perkhat bale se kila ban yo nanga la kalong primary na secondary na tertiary kapateng ka banungkong na kapateng ka baan na kapateng ka balay kanigi ka jingkit ka bakhya du kata yanga ho kini ti kidi ki banget ha tra jisu ki bakhlan ka jinget ya u ban ngatit bagi don ha beneng menta baru jisu kris bat kani kalong ka jingtingen na ka benta jonga habang itu ekene ka jingkya ka mensi ka jonga don ki bale selok yang ki awat num keno eradi don ki ba omru ba ngayo mga naki mde ba makiki yo nanga ya kata ngamla ban pedian fi ha ka balang mauro jongi don laispa kendai kilong yeng long sem but she pautali kilong yeng kila test positive kuntup rui ba yeng jonga kai ka ba sri ma padeng gini ispau kilong yeng but ki ba yeng jonga kide ki yeng haka banga ngalalet ban room bani selok haka bangale kundu kid khot jonga ta ka yeng haka bangala penya GSM antep hagi ta ki yeng namar katanga pedian kumbo angka mauro PHC bangade to index case kumno bene kala ja ngade bodeng mas gi jaka pat ba pimji ia surok lem kamas hayeng manieru ngadeng be kamas re hayeng para banget ngalot ya kamas namar ba ngia di sha tiaga tu ko poro bana April baro hina pi di sha hayeng parlo di sha hayeng ba hayeng ba de tu ko por ka jinglot ya kamas ban di sha lane ban bangja kadaya tu ko por ba ka por ka jingpang namar kata ngiri ban sumar ngiri ban hustiari lade ban dengmas penangkam sanitizer ban tekti mbetang ban tekti tek sabon ban penjinga iwei na iwei namar ba kani ka jingpang kalong ba shirkai kani kan kade ka daw jo ka jing songsi ka jonga ba ka jingpan rem hapo man sil kade ka jingkit ka bakya o hospital don ki me ki ba ngamla bani thia na thia tang shikenta argenta na khuslai na perkhat ye ki para bangai ba ye hnre ya so thuru bangamla ban pen kala shu ye ke ek wala dep namar ka tangala rai ka ba bahata me kalong ban tho ban wala me ka awareness la ne ka jing pen so thu pat ba shapang ne ka jing pang covid ka kendai ka ba buon ka jat ben khasi ke jongi kampat da snow thu ba don ru ki ba net ki ba pedian ba kani ka jing pang ba shisha namar kata kat bangadang tia hak nengkong yang tia hawon namar pat don private room namar bala khamnya nengkong hawon ban hadin kita ke kamera private kat ba ngadang pendai oksigen kat ba ngadang pendai drip akti bakidanga injection ngala tho haga phareng ngala tho aga khasi haini mobile phone baret jonga shapang ki jingma jong kani ka jingpang covid ka kendai balayo ban phaj ki kot kubor bat la shon kumto bon pring jong pipi la puli ige jing tho jonga ki kot kubor phareng bat kot kubor khasi ngala ai jing kran ru hot haki media channel khnang ban mahami ki brew shapang kani ke jingpang bat bon pring jong pi ki bali i gatan don ki brew ki ba perkhat yong o pastor joga balang mauro ulakala social activist lani unong train na kabenta ka imlang salang repiwa kuslai para bangit ba i nga de pastor jonga balang mauro ka jingki kli ka baningkong ka jonga ka de ya ka balang mauro ban pendap ige sakramen ban yalap ige ktin ke joblay ban ai ke jing shakri ya ka ni ka balang
ka jing mi jonga ka media ka long tang sipo hari ka jing don ka jonga bat phi kum ka balang ka long shir ta ching im ken ma ka ni ka mat ka balai ka long u jisu ulong ka jing kermen hapring ka jing no man se nga dona pring ka jing no man se ko bajur u doktor la di bani selok yang abun se nga sngongu nga sobura mi o baru lahaban ai ki dawai kerpang naga benta ka jing khia jing mot bat ka jing ling aman se kumno bo jisu la khta enga bat pen khia ya ka do no ka ba mong nga nge ka long baro ki jing duai jampi ban pen khia ega men ban pen khia ega men se ban pen jai jai ega jing mot jing pakhan nga sobura mi ki jing duai nagi temen bersan bagi khot committee balang lingba ka video call bat lingba ka Google Meet man kami nadu arpu laitere bagawan phashe ye ngala kwa bagini girangba kinong yalam jaka balang kin wan ha ye bat kin dua rei ki kin don sarkar ki adon jeba shnong kim sha namar kata lingba ka video call kilala ban phone yang lingba ka Google Meet ngila ban shamba ki ye ki jomki ngada snow buram pi ki temen besan ngada snow buram pi girangba balang ki bala penlong jing duai na ka benta jonga kalau ka jing pen khia ka men sem baru blay lay alam yang show yo mis lenong bar huai ka de khat san hadu khat nyo bat kani ka de kata ka jing kentiu pat ka jing clear pat yo Petros ka restoration of Peter u Petros ula len yo tra Jisu ula snow ram ula snow si reu Jisu ula kentiu pat yo o nga snow ala de bangala len ni gi para bangi bai jangi bat ngaton kambo Jisu kentiu un klepat yengi ngan puli nangi bakan lo ji ka ye phiru hato don preng jom phi ki bano on se hato don preng jom phi ki ba sanu khuslai bano snap ngan puli ki khir ke jom blai kum ta haba kile bam just u Jisu lo ngau Simon Petros ko Simon ko nu jena me kham ie ma me nga banikine u ye thua u hoi ko trai me te banga ie ye me u ye thua u to besa ye ki khon lang bro jonga u Jisu dang shana yu Petros wam to besa ki lang bro jonga u kli biang sa chi se me ie jenga u Petros wam ho u Jisu wam to ap ye ki lang bro jonga pet ki ni lang bro jonga ap ye ki nang tau kli sa chi se me ie jenga u Petros ula snow si mreu la juba metep banga ie ye me u Jisu wam to besa ye ki lang bro jonga nga snow kumbau Jisu kren nga uang baki para bangit sa balang mauro baki para bangit na kano ko balang hagan ko jaka kini kidi gilang brat ya kiba me medeban besa ya kiba me medeban up bat nga snow shisha kumbau blay ula kren nga kamat ka basa bat ka bakhado u Jisu long ka jinkerman what happening ka chingyam u Jisu long ka jinkerman what happening ka chingyam kat banganang tia hospital ka jingpang jonga kala nang jur kata ka jing sha shitom ka jing terha ka shadem kala nang kiu banga snow thua ko wei ka por bangala banyam ki x-ray ki penpa bagani ka jingpang kala nang kiu hapo ki doktor ki jonga badai hakata ka por hako wei ka step banga snow thu banga don haka jing don rangkat ka jong Jisu haka ktir parai kyong haka presence of Jesus what so thu baklaya nga amdai bangalayo i mar khmat yo Jisu henry banga snow thu banga don haka bau don hajan bat nga kwa ban pensai umdai bangala poisha beneng what ang pastoran down na poisha beneng nga don haka wei ka jaka ka baya jan balu Jisu tamangam pat poi shaka ka jaka beneng nado arjan riu ngani thu ipi para bangit bayin ngala kwa ban yo e jing sham revival henry ublai shim ay nga kum kata ka jing sham revival baula ay ki samlalot bagi hebret bagini iu Jisu bagin i ka beneng bagin i ka angel ublai ula penpawa nga ka ni ka wai lendan mede pastor mede ban yaw e ka khtir ka jong blai bat mede ban penshong nong rim ye ka jing ka ye ka jong mero na ka khtir ka jong blai kakhtien jong blai ke ban long halo ki jing shem ki jing tho pau ki jing po snil ki wan hang ne apo don ki brek so tho bakla ki bo khtin blai hapo bat ki bo ki jing tho pau ki jing po snil bat ki jing shem ki juki halo
kata kalong babakla keketin ke jong play kalong halor baru play ola penpaw yang ba shisha ki don ki breu ki badon ke jingyo iyo jisu shwa begin ya ba kanuksa ka bahatam ka dei jong Stephen umarta manengkong jong balang bangila ban syam ki kam ki apostol renang banyo kada khot santu sa dun rupau pikemang Stephen ubala sakhi o Jesus Christ uba ki breu to ko por kila shoni o bat kila lenthem mau yo o bar ha ta ko por bala lenthem mau ha ka klip mat joga jingyap ula perta jamu ang ayu i bai ka beneng la ple bangai i yo khon jong breu u yeng khti kamon jong ublei bat nang tau la khla ki riu hak ki riu blei ki yo i yo jisu bo wan shawi ki shwa bakin let not nagani ka pertai pili snow ya kata syapang ki riu temen ki riu blei namar kata nga tips kem baka e ka banga syam mga hari to ka jingti hospital ka donru ha ka khti ka jong blei ha ka ka por ha banga don bo jisu nga snow to banga la ban yaine baru jisu lani nga la ban lip hai biang sya pertai ban pendek ya ka mission ka jonga nga perkhat ya ka beneng hoi banga perkhat ya ka jingsuk ban lat ya ka jing terha ka ba along palak hangi ya syadem mereka don ka jing terang apo jonga bangan im ka jingim ka bakentang khoi ka khmat jong blei bala na mai isnai ban pen im nga ko trai ngan ai ka jing im jonga kum ka jing knya ka ba im khmat jong me bangan sakhi ya me ko jisu bangan shakri ya ka balang hagani ka perthai kat ba me nang ibet ban pensa ya nga hagani ka perthai kata ka jing thrang ban shakri yo blei ka kham khlai kata ban ka jing thrang ban let not shabeneng namar kata blei ulai snai ban pelat ya nga nagani ka jing pang covid pneumonia category C kitok kumta haga discharge slip ka bagi aya nga ban yo ban sakhi ka kerteng jong u ban wan pai pat shaga yeng ka jonga bat shaga balang ka jonga nga la yo khia ai ngo yu blei Henry ombaro ki ba yo khia donru bonru ki ba khla nagani ka jing pang don na preng jong pi ba sonsi jor namar bila khla no imei lani pa lani men lani para lani pa jo ka ye lani ka kmi jo ka ye lani ki khon chong ka ye ha ka balang presbyterian mauro ngila du armo ki para bangit be ye ki balong ki long kmi ki bari ble bha le se pi kwa ban te kum noi khla imei jong pi kum noi khla ri ba ye jong pi ye ka ni te ngala ban batai namar nga yaladi ngala don ha tumir jo ka jingyam ngala don ha jan jo ka jingyam ngala don ha jan jong jisu ngaso tho shai kedar bangala poi hagata ka jaka ka ba penia khlat ya ka jingim bat ka jingyam ngani tho ipi ken ka jingyam kam dei ka bishitam naga banta jong ukristan ki banget au jisu kris ki shumar be tang ka jingsuk bat ka jingtngan halaman sim kam don jing artatin kam don jing sanu kuslai tang ka jingsuk kenjai ndau kristan daga kristan kila poya jang ke jing yang kawan kata ke jing snow skema ka mensim kawan kata ke jing yeshem baru jisu baulawan ban shao yangi pat namar kata nga kwa ban khot ye phi bapin idea la diu jisu bapin pen skam ye ke jia dei jong phi baru jisu mdadan kam ban pass theology mdadan kam ban yo degree mdadan kam e ban yo jing start perthai ka ba don kam e kalong ban nge yau jisu ban IT ala dia o namar kata ngatip tikna bai mei jong phi ngatip tikna bai ba yeng jong phi ila suk kaman sim haga klip mat joga jingyam bari suk bam jukut rinkat baru jisu bani ga jing sham ga jonga dei maki ken ki bala kham sham kham jelir kata ga jing dei lada ki dei ki banget yau jisu ngan ong biang lada ki dei ki banget yau jisu ki le i shaikda bau jisu wan shaya ki shabeneng kai pat ga jing pher hapdeng jonga ubayo ban la im bat imei jong phi ibala khla ngakren ni kerpang naga benta ki para banget kabalang presbyterian mauro kai ga jing pher hapdeng jonga bat imei jong phi ka wei ka ba kong santam ka de ka bormet ka ba dang kham samla sau punyau snem ba ka met jong imei jong phi ka bala kham trot renkat ki jing shitom
Wat la imei jongki isuk kamen sim. Mla len baka met jongki katolot. Bat kamen sim jongki. Bat ka met jongki. Kaleng a kapisa. Hakatu ka jingshitam ka bajur. Ngay la ding rang klan. Ngarang la banyele egeni ka jingpang. Imei jongki bapli. Kala nang tolot kala nang hiar kamet. Nga soto katno ka jingdap sadem. Nga soto katno gidi ban penshitom yala di ban ring mensim. Katno kira di ban say bormet. Ban ring oksigen kabala pendat yang ni hakmut hasuntur jongki. Kidon kiba layo gini gijing stom kiba la tia hospital. Pi soto ba ya ke ega mga keren namar pi pilama. Nga sosun e ya mga perkhat gijing stom imei jongpi. Ba kalak hamsug ya i. Ban su IT bet ya la di hau Jisu. Ban nganget bau Jisu. Ula on pa hai imei. Ula kener lagi jong ikti. Ula po samur kie baru la ong. Pin wano ko kon ba e jonga. Ba pin lat nang nega jing shitom baro. Ne kentang yale ege nega jing pang jing shitom. Pidang kwa ne ban yaisa. Hagi nega perthai. Ngati ngangit skem ba imei jong pila jubang kumne. Ngan wano asyame ko try Jisu. Ka jing shitom kolong ko bajur. Henrega jing sok jong ka beneng. Ka ay jingker men yanga. Ngan wano asyame ko try Jisu. U Jisu na syukner laga jong kakti. Baru la pelat ye imei jong pi. Na ka jing shitom baro. Namar katangi ruai kini ka jing ruai. Kaba sauspa henriu pau henriu. Kaba ong suk hakikti u Jisu. Hashadem jong usuk. Daga jing iit un sumar. Chiu nom yang abaduk. Kada kot kaba ar ka ong suk hakikti u Jisu. Suk nagi jing kuslai. Suk nagi bon jing penshoy. Pop unang be sa jingay. Lalat nagi jing shitom. Lalat nagi jing ma. Lalat nagi jing tenjo. Ki umat ru laja. Kata kadiga jing shem ka jing mei jong pi. Kata kadiga jing shem jong ki bayi jong pi. Ki balak klat hau try. Shirukom nga sunguhun. Bakumu pastor nga sungutu menta. Jayo ka klipmat ka bakhado. Shua baki bangit hau try Jisu. Ki ba riu blay kumi mei jong pi. Ki let naga niga perthai. Ki let daga jing suk hau Jisu. Namar kata to pentingan nila di. Ha ka niga jing shisha. Kabakat kum kaktir ke jong blay. Kabangi ruai ru man kapor. Nga kerani kini baro naga jing syam jong ashimet. Ngamla ban bakai kumno. Ngamla ban penshisha siya perthai. Henry kabangala man haladi. Ia kata ngamla ban len. Ngangit kini ko kubor. Kala ay mensim, kala ay jingkermen ya pi, wada pedeng ke jingyap. Le se pila du no ye imei pa, men lani para, lani ukpa jo ka yeng, lani ikime jo ka yeng, tonda pedeng jo pi ikime ki pa, kibala du ya lau jong kun, ya la ka jong ka kun, akane ka jingpang. Henry pim day ban du jingkermen, pila ban du kiba yeng, Henry pim day ban du jingkermen, hau Jisu. Namar ki don menta ka jing suk bam jukut baru try. Mapi nang betenge ka jing im jong pi. Nang ya chaprang. Nang pendat yala ka jong ka kamram. Namar ka lenti ka barang jerong. Kisnem ki barang bon. Ndalakut ka jing im. Ndaw tulang sawan shaw pat ya pi. Piu pinsay shem. Bat ki ba e ki ba toing ki jong pi. Hangte ha beneng. Bat katno ka no ka jing kemen. Namar lano ru. Nginum ya khrat sho. Na ki ba e ki ba toing ki jongi. Kadang tang kawai ka kendon kabangi di ban pendep kata kalong ban nget ban IT lot yang di how Jisu unom penem jangi nakabenta ka buram ka jong belay. Amen. Tungin ya duay. Au belay buk pa jangi ba beneng ngiayngu yame nakabenta ka ni ka por ba may ayangi bangilaban ay ka ni ka kubor ka jingkermen nakabenta ki para bangit ba iit ka balang presbyterian mauro. Nagabanta ki para bangit ki bana ki bay pat ki balang ru ay bagini ko kubor kan ay jingkermen ya ki bayat ling bagi jing ki jing tanjo jong jing em bangin te bahau Jisu ngidar ka jingkermen ka ba em ka bagi jing jong ni ka perthai da lele ru kinumla ban job kinumla ban talat ingi ni duai ko try ba men pelat ya ka ri ba jat ben ri jongi nagani ka jing pang khlam bat ba men pelat ingi ko try kan ra naga jing ya bit bat naga jing pang bat naga jing ya Bangida duai men kerku ko try, yaki doktor kinos sumar, ki bateri shitom bani rapingi, kerku ki bor sarkar, kerku ki bor snong, kerku ya baro ki badana khmat, hagani ka jile persha agani ka jingpang,
bamen yada bamen sumaro me yeki bat bamen yarap yeki bagin yada yangi upat ba baro kerku ko try bagum ki kon kristan ngin ye duai khmat jome ngin pandem ret yaladi bangin ma le ko bor ke jingdon kat ke jome to shimti ngilang baro ne ka por ko try to ma bagi pop jingi bobon to panthumai gi jing gi jongi ki lo gi jing ba paleon khmat jome ye ki baro ngi pangi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong try ba no pedem jingi Jesus Christ menta ba chulu ki ata bam ju ko amen. But ki jing dap chong ka jing snow pa bun jat ki shlei ha ka om don por bangin perkan sha phang la ka men sim ha ka spa ni ben snow pa Jing Lok ba Jisu ya piu dang kon Priang ya uya lap ka jing jon Jing bereng happy dang yai terwalok bai tup diang no yau mentang Nia bet shani shatai idap tangka jingkmen klem perkat jing dem ban shem kan lap kasiba kadu Lok ba Jisu ya piu dang kon Priang ya uyo lap ka jing Jing pelem happy dang yai terwalok bai tup diang no yau mentang Jing kerme Hei tang hu Jisu pen yo Jing tien Top diang no ya u menta Diang halaga mensi Da jing in uyai terwajing Jisu ya piu dang kon Priang ya uyo lap ka jing jon Jing
Giêsu ya piu đang khôn đang ya uyo lap ka trình Jeng perem hapiu dan yai terwalok baik tu yang no yau mentang. Ki parabangit biit bangro jong kapalang Presbyterian Mauro. Nyai kublay pi way pa way haga kerteng ka ba im ka badan bor ka jong utray bau nong panim jongi uji supres. Hadin bangi khem yo ya kendo so hakini kita yo ki bala late no nakadaw jong kani ka lockdown. Ni smoke men ba hakini ka sngi nyela ban wan shapiling ba ka YouTube channel jong kapalang ban yo ban pentip yapi hagabe de baki kam jong kapalang. Kabaning kong ngi aingo yo blay bau blay ula don ringkat badi pastor jongi Reverend dan sim ibala yo yakene ke jingsitom now new coronavirus hagabai la de bansha sumar hapo Bethany Hospital hagini gi tayo ke bala late no ublay ula sa score ye ki jing duai ki barit ki jongi kum ki parabanget ki khon jong kapalang Bad kum jong ki wei ki parabanget ha ki wei ki balang kelengkari ka si jain tia ki bala duai na ka banta jong i pastori la yo banwan phai no sala yeng ha ka ar pulai tere ubnai me jong kene ki snem bad ngi smoke men sibon ba menta pastor ilakot lakhia na kate ke jingpang ni ai ngo ro yo blay baula don ringkat lem bad ki parabanget ha ka balang ki bala yo sha test positive Bad ki bala don halaki yeng ki sem kumjuru kito ki bala don sa hospital ublay ula perlat iki nagajing ma lingba kani gajing pangklam nyin yai duai nagabanta kito ki barang don hagajing sa sumar lagi long ki parabange jungi ne ki wei pat ba ublay uni snei ya kaban penkhia iki nagate gajing pang Hagway pat kaliang ki parabange bi nyemla klam dapan pau gajing sngau lem ka bakrau Yaki artli ki longjing jong ki khon jong ka balang ki bala do no ya lagi jong ki kme ba ye jong ki nagadang jong kene ke jing pangklam ikong nisi nong se ila khlam no haga khat riu tari jong ni ubnai me kum joru ikong prosila ding do nong pure ila khlam no haga arpo artari jong ni ubnai me ni sngolem sibon yaki khon kikti ki jeng kesem jong kini ki prabanget ki bala late no shalau try nagadaw jong kani ke jingpang nyin ya duai nagabanta jong ki bau play on ya lampat yaki ya ga jingya identity nang ni shakman habai mei ba e jong ki im don ringkat shu batki kum kabalang yela yo ban ya rap yaki de gilong yeng da gi jing ai sobha katto kanne bagila ban panon kam hakate ki jing shem ke jong ki ka basngo si Kum ki parabanget nyen ya kan mau ye kini gilong yeng haki jing duai ki jongi bau blay uni snai ban yai don ringkat bat ki bat ban yai pentingen ye ki do not ki men siem ki jongki haga be day pat bat kene ka lockdown men siem snem ke jingi seng samla haga jingi trailang bat ka balan kala yo ban sam ye ki jing bam jing di segi ba bon ki long yeng hakene ki snong mauro ke jongi Kibalong napo kabalang Presbyterian Mauro bat kibai ru. Henry hagini kisngi kibamenta habala jia biang kani ka lockdown. Nyem sim yo lat syo ban sam ye gijing bam nagadaw gijing perking jong kikendon jong kesorka. Kum kisakri kibaret jong kabalang ngila sngo kuslai sibon nagabenta ki parabanget. Ban gi sngo tho bala bandon bon kibalapoi haga jing ban pendap ya gabam ke di halaki yeng kisam kumta ngile selok ling ba ka phone bad hadin ke jingya selok jongi para nong yalam ngila kot jingbot ban sam ye ki jingerap ling ba ki jing ai da ka pisa baraga khat nyu trik jonguni ubnai me
nyelayo ban penpoi jingerap syakis sispa khat artli gilong yeng jong ki khon jong kabalang bat nginge skem kalalong ka jingerap katu kan ni yeki ni sungu kumen ruban pentip hagini kapor ba hakini kisingi gibaladep nyelayo pediang nyo kusan hajar kapisa nakilai keli gilong yeng kibala ai sungu bahasa kabalang ban pendon kam haga sam syakilong yeng kibadon kam ni pen pau ke jing sungu ya gini light li gilong yeng ke bala ai ye gijing ai ke basna ke jong ki shaka balang naga banta ban ye rap ye gilong yeng kilong sem ke bakerdu ni so ngo ru ye gijing ye sengen thai jong ka balang presbyterian mauro ka bala shim ye la ka jong ka jingket kli bat ka bala kloy ban kner ye kikti jing ye rap shagisan pho art li kilong yeng hakini ka te yo kini ka lockdown kadang yai piteng kumni bat nyem tip lano kan kot ni sungu tho bang kidon kilong yeng kilong sem ki bawat la kila yo ye kitu ki jing rap ru henry kidang don hi hapring ki jing ban pandap ya gabam kadi heyeng sem kumtangi ai kini ka jing panpana ka basai shapi baro ki khon jong ka balang kino kilong yeng ke bala poi ha ka jing ken sobha klem kano ke jingsung le ran ban phun lani ban pentip shakirang ba jong ka balang shakitemen masan jong ka balang ban ngin sa thau ya ga lat jingerap kumno ban penpoi shapi da kapisa ba pin yo ban penon kam ha ga bathit ye gi jingba sashi ngan ong biang kino kilong yeng ke badon ha pedeng gi jing phila ban pentip sha kirang ba jong ka balang bat ngin thau i kalat jingerap na ka banta jong pi ka bakhat du ka jing bana ka long shaphang ki jing ai go nyem sim yo shu ban lum jing ai go hagini ki tayo ki balit no na ka daw ba nyem sim yo jing yeseng le se la ban don na preng jong pi ki para bangi bi ki bala bo kerpang ye ki jing ai go la ban don ru ki bala penlang ye ki jing ai go ki ba philum ha ki jing yeseng halagi ni kerpan ye phi bat ya baro hi ki khon jong ka balang ba phin sungu bha ban penpoi ye ki jing ai ngo kum ba la le ha ke ne ke snem ka baradem kum to kum ba ni la pen ben men shem snem ye ki rang ba phin penpoi ye ki jing ai ngo shaki keni kam de satya ka apil jing ai ngo shapi ke parabange hanre ka long tang ka jing pentip ba phin tip kum no ban penpoi ye gi jing ai ngo sngop ha ban thep ye gi jing ai jong pi ha ki envelope jing ai ngo balang lani ha ki plain envelope bat ban pen poi ye ki ling ba kini ki rang ba ki prabange ki besong ha ka dong se kin pen poi ling ba I Mr. KS Ding Do ki prabange ki badon ha ka dong preng shnong kin pen poi ling ba I Mr. B Warjri ki badon ha ka dong ti kin pen poi ling ba I Mr. JL Nonglai ki badan ha ka dong kenton li kin pen poiling by Dr. LKG ki badan ha ka dong mountain dog kin pen poiling by Mr. K Laurinium ki badan ha ka dong ping white kin I ling by Mr. B1 yang ki badan ha ka dong ping white B kin I ling by Mr. S Matlang bat kumjo ki ba shong ho so klor kin pen poiling by Mr. WD Sankli ya kini ki kerteng bat ki phone number jong kini ki rang ba ngin sapun mi ha ki screen bat phila ban pe ha ki mobile phone ki jong phi halagi ha ka pun kut no ya kini ka program ba kerpang ki para bangi bi tongin dwai ba bleu ni snai ban kersan bor yangi kum kapalang badengi baro kum ki long yeng long sem jong ki khon jong kapalang bangila ban yen skem wada pring kini ki jing ki baker tawiar ya ga jing im jongi man kesni nile yo sngo ya ga kubor ka bai pastor ilakren batang u jisu u long ka jingkermen jong ka jing im langi ko ni kya ni ni pang ni shidom langi sung insan ni ni don ha pring ki jing ile to nyen ya sno ban ngin ya shania tang hau jisu
uta ubalakular hakmi nga ngalong ringkat bat pi halagi singi hado kabawai no kaprte uta ken ubalong ke jingkermen jong ke jing im ke jongi koble shibon tong ini bo hoble ha ke jing dwai au ble bo kpa jongi babneng utrai ki met utrai ki men sim ukan rat jong ke ni ke jing im ke bangi im nyango ime able ba mela don ringkat bat ngi kum kabalang bat ki khon jong kabalang baro lingba kini kita yo ki bnai ki bangi don apreng ke jing e mela ri mela sumar kendong yengi na sim jong kani ke jing pangklam ka basniu mela don ringkat ro bat kito ki balang ngat ha ke jing kta ke jong ka ban mela ibet ban perlait no yeki ki priu ki bala yo ye ke jingkia melong atrai ke jingkermen jong ke jing im jongi nyem don do way pat u blay light na me nyem don lat ru ban phai sano so way pat light tang ban pandem haki kijat ki jome toi snai kan ran be I ban ker khu ye ka khu bor ka bai pastor ilakren bakan yo jaka ki do no ki men sim ki jongi bakan long ka bor na ka ban tha ke jing im jongi bangila banyai sno tanghame obalong ke jingkermen jong ke jing im tuk diang kan rat bi ye kini ke jing dwai ke barit ke jongi batu yai ye don ringkat lem bangi lingba kini ke singi baro ke banangwan tos ngau ye ke bangu to mam ye ke pop ye ke ringkang bar ki jing trot ki babon nabai kini baro ngingo ngidem yi pan khot kerpan haga gerteng ke ba im ke badan por ke jong utrai ubau nong penim jengi Jesus Christ. Amen. Baraga ba wai no jong kani ke jing es lok. Bar ke jing sekri ke jongi me au blay. To da ai ba ke jing ai e ke ba slay ke ba dab biang kerhai ke jong utrai ubau nong penim jengi Jesus Christ. Ke jing e ba ke ba phala ke ba mayan ke ba bom ju ko du blay ukpa. Bar ke jing es lok ke jing pentingen ke jing pensai bor ke jing tin ke jing elam. Ke jong blay men siam makoi ken yai long lem bat ni baro I wei pa I wei kum ki kon jong kabalang lem ru bat ki wei ki parabangen ke badon hakani ka ri khasi jaintia bara ke jilla meghalaya baro ko wei hoy bat ki banget ki jong blay hakal leng ka perthei manta bat ki ba bom ju ko ru amen.